Kane ka dei ka jingseng rong lane ka jingpynbha ïa ka surok kaba leit naduh Mawduh shaduh ka kshad Winia kaba hap hapoh ka Dollong Nongkhnum hapoh West Khasi Hills District. Lah ban ïohi hangne ïa ka rukom seng rong kaba i torti bad kaba la shu trei tang dep. Hangne lah ban ïohi ïa ki maw kiba heh ba heh kiba shu paw. Bad ym i dei satia kata ka jingseng rong, hynrei la i kumba shu tah lane shu taban ïa ka rong nalor jong ki maw. Ïa kane la lap hadien ka jingleit jurip jong ki nongïalam jong ki saw tylli ki seng bhalang napoh West Khasi Hills District, bad kita ki long ka seng MYF, ka seng WKHSU, ka seng WYF bad ka seng UHM. Haba ki nongïalam jong kine ki seng ki la leit ban jurip kyrpang hadien ba ki paidbah na katei ka thaiñ ki la ujor sha kine ki seng bhalang ïa ka jingtrei torti jong u kontraktor uba dei ban pyntrei ïa kane ka surok, kaba ban leit sha kane ka Dollong ba pawnam jong ka jylla. Ki nongïalam jong kine ki seng ki la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur ïa kane ka jingtrei torti ïa kane ka surok da u kontraktor uba la ïoh ban pyntrei ïa kane ka surok kaba long ka surok kaba donkam kaban leit sha ka jaka jngohkai ba pawnam jong ka jylla hapoh Nongkhnum. Lah ban kdew hangne ba kane ka jingpyntrei ïa kane ka surok ka long hadien bun bun snem, haba ki paidbah ki la ïaid sha katei ka surok kynthup ïa ki tourist lane ki nongshongkai pyrthei kiba wan na shabar ki lah ban shu ïaid ïa ka surok ha ka khyndew kaba pum pum khamtam eh ha ka por tlang. Lah ban ïohi hangne ruh kum seng rong ha kaba lah ban khlieh ïa kane ka rong tang da kaba tyndung da u dieng uba rit ruh. Ka long ba ki hap set khyndew shuwa. Ne hap pyndap khyndew ne ne. Sa ki sa brut ne sa brut. Sa halor kane ruh ha jingshisha ong kane ong da ban rul shuwa. Khyndew rul ai um. Da sa ai sa kane ka rong direct ba ïa kane ba khlem pat rul khlem pat ïa direct. Long se. Ngi la leit kynduh ïa u EE jong ka PWD ba dei peit ïa kane ka jingsiang ïa kane ka surok. Hadien ka jingleit ïakynduh ngi la pyni ïa ki dur ki dar ki bym ïahap dur ha kaban trei ïa kane ka surok. Te ngim tip la uta u engineer u la phah sangeh ne kumno ïa kane ka surok, hynrei na ka liang jong ngi kum ki kynhun seng bhalang hapoh West Khasi Hills kiba kynthup ïa ka MYF, WKSU, UHM, WYF. Ngi dawa ïa kine ki kontraktor kiba siang ïa kane ka surok ki dei ban pynsangeh shuwa bad ba kin leh katkum ki kyndon ha kaban siang ïa ka rong. Namar ba ïa ka jingïohi jong ngi ha kane ka por ka long ba phi, nga trai wat phi ki nongthoh khubor phi ïohi ba kam don ka khyndew lane kim rul kim ai um ei ei ruh em ïa kane ka surok. Shu wan ai da kane ka rong im, nangta ki sa theh ïa ka rong bad ki sa pynlong ïa ka kum ka surok rong. Te ha ka jingïohi jong ngi kane ka jingtrei ngim hun, ki paidbah jong kine ki thaiñ kim hun bad ngi ruh ngi dawa ïa ka tnat PWD ba ka dei ban da wan jurip ïa kane ka jaka ban siang ïa kane ka rong. Lym kumta ngi ngin hap ban leh da ka bor bad ban khlong biang ïa kane ka rong lada kita ki nongtrei kim sngap bad kim shah shkor ïa ka jingkut jingnam jong ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ. Bad haba ngi ïohsngew hadien ba ki katto katne tylli ki shnong ki la leit ban ujor ha u kontraktor, la mih pynban da ki ktien bym sngewtynnat ban ong ba lada ki sngewlah kita ki nongshong shnong kin trei na ma ki. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ban ïohsngew. Te lada kita ki kontraktor kim lah ban trei, kumno kin leit thep ïa ki tender? Namar shuwa ban thep tender nga trai ki la sngewthuh ba katno la sanction bad katno la estimate ban siang ïa. Sa kawei ka bynta kaba ngi dap da ka jingsngewsih haba ngi ïohi ïa ki rukom treikam kumne. Ngi sngewkmen ïa ka jingshisha ba ngi ïoh ïa ki surok ha ki shnong ki thaw jong ka Nongstoiñ lane jong ka West Khasi Hills. Hynrei haba ka sorkar ka la mang ïa ka pisa ban trei na bynta ki surok ba ki paidbah kin ïoh jingmyntoi, hynrei lada long kumne ngi ïohi ba ka jingmyntoi ka kham leit kham bun sha kita ki nongpyntrei. Hooid, ngi sngewthuh ba ki nongpyntrei ki dei hok ban ïoh ïa ka jingmyntoi. Kumno kin trei lada kim ïoh jingmyntoi? Hynrei haba ngi ïohi kumne pat de ka long kaei kaei kaba ym lah ban pdiang ha ka imlang sahlang ïa ba kum kane ka jait jingpyntrei. Te sa shisien pat kontraktor kiba pyntrei ïa kane ka surok, ngi kren da kaba shai na ka liang jong ngi kum ki kynhun seng bhalang ba lada phim trei bha, ngi ba man se ngi hap ban wan khlong biang ïa kane ka surok. Te kaei kaba u nongpeit nongjngoh ba dei u engineer ïa kane ka surok un sa sngewthuh ïa la ka jong ka kamram.